Nhất xa sự hợp chính em mà đem cái chính nhập. Hangget, beli phim ngay se. Bác có bài bên nghe. Nãy thì bro chính em ngáp xin nhau tang tang pop. Bác cầm bà bài chung Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Omrupa Premium Meghalaya. Ka KSU Lumoba Unit Klapan Ha Perdana ik Lumoba Week ara cara pun riu. Hakakat satu urempang ara cara pun riu. Hakabau General Secretary Brim ka KSU Sengkeme. Uba Hamlet San Doling. Lalong kumukang san. Katbau samna penkemen lang san mit ubulong Education Secretary. Babenta jong ka KSU Sengkeme. Lalong kumusembut kong san. Ringkat ke jeng sakhilang. Jong rang ba shnong ba Everest thank you. Kidangkit kam jong ador ba shnong. Kidangkit kam ke Lumoba Sports and Cultural Club. Kidikot ka seng bahalang. Kikin thelo moba bagi pait ba na shongnong hagan gasngi la sab hi khusnam chikinong job ha kijing lekai ba per kijing thmu jong gaseng ha ba penlong kin kijing lekai klong ban pla ki knaret ba di kisamla lu jong gasnong ne kijing di basniu ban iron san ru ki khna bikin yo lat ban se ki sab ki phang ki ba ki dan tengah soban aku play biang sesien ya ke KSU kebahadian kebala la banyak kendo yang ini kum ginang punya sidang badan kejing temu ban perlong yang ni kawi ngiru nakaliang sidang hak jeng trelang bat ka seng nagi por sa por miso bakalong ke babaha ba kum si para sidang ni kendo laknong no hakino ginugi benta hari no girensan bat kani kadai ka keban nakaliang KSU kiju penyai nakapor sa kapor tengah so banai kublay ba hoj sita yo gilayat ngalay don benta ban play yang neka week abang ngiliyo benta ban play ka football kabalong pa madan parmau ban benta pat ngiyo ban yo benta hang neka janmit ban penha perdaya ka neka week te nakaliang ka snong so ban ai kublay ya baro ki para no sinong ki bali simbenta agi benta boper lagi long ki indoor sports lane ki outdoor sports kay ka ba so comment ko lang ba ngasutu babon ki be simbenta hagi ne ki activities boper mula penyai da ka KSU tengah soban ai ku bleiru nganam simya kapor ngasoban ai ku bleiru ya baro ki bali simbenta hagi benta boper ki judging lakai boper ki jingdro ki drawing ki chess baki we ki benta hoi kani janme ni ya ka jing simenta jong ki khna ki bala peni ya ki sab boper lagi long ha ki shot karwai baki we ki benta ki bala dan ha ka jing berkhat jong ki syagalong kai bobaha ba kum gini gigi bro ngin habandon apa kejeng im jungi tengah soban aku play ru ya gitu ki kena ki bala job hagi dancing competition ke singing competition but ki we de ki judging la kai ki banak liang ke SU ko labu kumbal long ba kum ki kena lesing ngintang sedang sedang ni ke school kay kabang soban ong ba hoi ngi lagi jong kisab go pidon lagi long football lagi long higi jingsha lagi don jing ruai nrei lada pimdan ka akor ke burom par ke jingtieng me pa bat ki bala he lasan kini bro khoi ki long lenoi tengah kentu ki knarit mo pa kumagi ni gipor ngi bangkindo ni kebun gi jinge kay baki isu ko pelong ni ka program pelong ke jing kendo lang jong ki parano sisnong pelong ke jing kendo lang jong ngi ki parano sisnong ki noksin shar sinong baki nong pet ya ka bahaga biat jong sinong i bro ko bai kay ko bakal ke isu ko le kolong sya kay babaha habang nilai don benta bo pero ki por ko bala le kumno ban rat ding khong ya jing sneu tengi kenturu ba nang ni sekhmat
maka senong kedon kebenta ke bakongsan kedon kebenta ke bakrau kumno menyelek banrat dengkong yang gini jing snew lagi long jing di bepin buat ke drugs kumalong KSU kakiat bagi mai de kindi de kendia jing di bepin buat bepin keta ya ke long yeng ya ke long bre man breu nado dang red ban hado bendelasan dan nakaliang senong siang kentu ya KSU bahkan ai ketika mon ketika diang kumno banginya trailang banrat dengkong banginang pendunda susu ya kini jing sneo po sinong po thau hoi sinong jungi hakini ki snam gi balalai kalong siak sinong ko syong suk syong sain ban omdan gino gi ba gino gi jing huri hura ki ba hangne hatai gi bangi amat nagi po si por nrai hakini snam gi balalai kalong siak sinong ko syong suk syong sain ba kini bro kidai gi jing trailang jong ki paranong sinong baro nadu baro ko gi sinong hi balai ai ke jingkersian ya ka sinong hagi bentabo pero te kumba pila ai ke jingkersian ya ka sinong hagi bentabo pero la kalong ka khoi ka suba ka syong suk syong sain hagi development bo pero ni kimilanti ba phi ki parano sinong pin ai ke jingkersian ya ka sinong hagi negi jingya yenti jong ka sinong nang ni khmat hagi bentabo pero dengan simro yang kalat akan janmed ban kentulang ya ki kena ki beret ki kemek pa ki bidanang ne banagal yang kesidong mentangi le kumno ban pun khoj pun suba ya kesidong kathau hi barakoi pi jing trai bu per lengbag jing trai jong spas ngi pi ki kemek pa jong pi simkhia kumno ban pun bet pun biang ban pun bahaya ki lenti singkhen ban pun khoj ya kesidong kathau dengan kenturu ya ki para no sinong nado ki heb ki boret bagi sobha pan pun yele kumno ban honra ya ka khoi ka suba apa sinong pothau kene ke benta ke bakongsan nakaliang sinong ba ngin sedang nang ni khmat bagi don ru ka thong bagi nonra ya ka sinong ka thau ka ba khoi ka suba bat ka ba syong suk syong sain hakine kisnem ki banonan te kublai sibon ya ke SU sa hisien ai bakani ka program jong pisha kung bakalaya chikmat kalong siya ko ba job ban community bakani ka janmir kalong siya banonra ya ka baha kami ya jing sutunat ya ki para no sinong jongi tang ni gentin kublai sibon soban ai kublai ya ka KSU lumau ba unit ka ba sa sisian pat kala syem ni ka sinjam ban pelong ya kum kani ka lempung ka ba i syongkun ka ba i syongkhia ka ba daye ban pelong hamtam ha kani ka jok ka ba mentang ngam la khabdai kublai kerpang ya borok ki khot jong ka KSU lo mau ba ka wei ya ka jing khot sobha ka jong pi yang bani don bentalam ha kani ka lumau ba week 2026 but nasoro ban ai kublai ya ka jing treshitom ka jong pi ban penurlong ya ka kumba kalong Puyo mensiam ban ipat krui kumni nado baro ki para samla hilong kmi kilong pa ki syem mi kapur ka bakor ka chongpi ban ya don lang kumni kani kadai ka wei na ki duksa ki babha ya ka ba kam dai ya tang ka jing ban ya sakhi ya ki sap ki phong jo ki khon samla dai ka dai ru shibenta ya ka bangin don ki jingi kendo lang sisian sisnam kandon ka jingi ithu ithau kandon ka jingi sio snaujan bat kani kawan rapat ia tak senong ke belong healthy hakor kom perkhat perdan kawra ka senong ke ba snow shangan bat kawra ia ka jingya trailang hapo ka senong ka thau na so bandong ba ki hap ki baret ru ki ba shem bat ki khon samla ki ba pani ki sap ki phong ki jongpi kublai shibo ne ka ki su lo mo ba ka ba ai kani karansan namar kani kadai karansan ka banengkong ya pi ki khon samla ka senong ba phini ban pani ya ka sap ka phong ka jongpi ki program ki mi shakhmat bangiyo ban sakhi baki don ki sap ki phong ki ba fer jongki dengan sowi ki kmi ki paro ba phini kersan ki khon ki jongpi ha kanu ka sap ka phong ka ba ki don ba khnang ba kata kan long ka jikur khu ya ka jigem ka jongki shimet ka long ka jikur khu ya ka yen ka sam ya ka senong ka thau ba di ka ri ba ka jai ban re bro ka wei na kitbok e ki tu ki bom sham la poi sha ka thong bakam ni kamdei kasian ka kasian jam ka bokot bat nganget pinai treshitom bat penjana ye ka sap ka phong ka bafifidon bat harangka iri bandon ni gajing snauret iri bandon ni gajing kongo
idai bandon yang kejeng pendam, idai bandon ya kejeng ya trailang, bat ni idai bandon ro ya kaman siem bangin kentiulang iwai. Pi ke KSU nam tagi kam ki babha jong pi nganlong ka kti kemon nganlong ka kti ka diang bat kumbal ong mane rang ba snong skwa ai ban sktiang tiam ban ekran bat pi ban perpau jeng dokumen sebun bakas nong lumo ba gi ke bagla huduman ta mane ketika snong ke badan akor ke badan buram bat ka balai na kino kinam ki basni kowe bat ka kiminen ti kumbang i jolong jaman snong ka thau gi nyete ba nakar nong song jongi kilong kumdo tigis kami bak snong baji kadang kiu kiliang boper bak ngai skemru bagi khon jongi puak snong ba kilong kita ki aset lani ki atiar ki babha ki bantai ya ka yegasem bantai yak so jongi hi baro kobei. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time. Skoda.